Hi, this is Eli. Welcome back to my channel. Mentangan bataya pi, kebenta pa katu jong ka series. Kabu kertim The Fall of the House of the Usher. Na kabenta baladam, ngiyo i bakumno kata merlin kalayap. Bat hadin jong kane, ngiyo i na do kapor ka bamensua. Bau Roderick ulawanra na benta jong Agosti, kikot kisla badan kam. Napo basement jong ka company jong Rufus. Badu Roderick hangne ula kloy ben long utaw nang saki. Bad kelaya persyang ben penbelin. Bakumno un keren siyang bishar. Uong bu un sa pelaj pedba ya kakam sniw jong Rufus. Kumta Rufus un sa syakem bu un sa set sa jel. Penakan ya Roderick un sa duru ya kakam jongo. Kumta ka Annabelle kaya keren badu Agosti na benta jong kane. Badu Agosti ula kular bu un sa yarap yaki hadin jong kanero. Hangne wa Agosti usyani abahaya ka Annabelle. Ban mentaru uong hakane gijing pla jong Roderick. Uong baka dina kadaw jong Roderick baka beriu ke babahatam. Kaba wa Agosti usyani abah ka Annabelle kala petno kala ino ya Roderick marwe. Hadin jong kane ngiyo iya ka ke balaja haswa jong kane gijing pla jong Roderick. Kadon ka board meeting ban vote yaki board member. Kumta ka Madeleine Roderick bat upim kilas ngaw sitem jingmot baha. Na benta jong ki board member. Na marba ki khun jong Roderick kila nang yap iwe hadin jong iwe. Hakoy kaliang ngiyo iya ka juno. Ka berang ya keren badu doktor. Ka ong baka kwa ban ino bandi yaw new dawai ligodon. Uba penlong kerni bahaya ka. Na marba ne ulong kum ki drugs. Wala ka company ka kam bakam long kumta. Badai na kade kadaw bagi haban Yaisha. Ya ka ka bami ka badan kam ka badai kat kum na ka an. Henry kini baro kim ketai ya ki. Ka junu ka ong baka kwa ban sange no bandi yaw new dawai. Henry new doktor uong balada ka sange bandi yaw new dawai. Kala ban im satang lai senem. Namar ba klem u new dawai. Ka jing im jongka kan salong ka basong syarkai bha. Namar ba kan sadon ka jing ketai ya kamet. Nang tangi yo iyo Frederick. U balalong klik bit haka jing bu ai drog. U ai shi ai drog ru ya ka moral. U pun mi jing dom bat bitar be ya ka. Bat ka bas ngaw syarkai hangne ka long. Bah ka jing ngaw bitar. Ula phut ya ki banyat jongka. Ban ai jing pen shitom ya ka. Bat uong ru bu un salong CEO jongka company jongki. Namar bah ka board meeting ka vote jong u ka long ka baklan bah. Bat uong ru ya ka khun jong u. Bakam bit setia ban kendu ya ka kemi jongka. Tat onda ba u. Pat wan pai sayeng Henry ke Linor kampen sengaw ya ka ka bawong ya ka kumta kalapan pat ya ka ne kejingkang bat kala rung syapo bat haba ka yoi ya ka ke balaja ya ka kemijong ka kala isi ya kupa jong ka bat kumnihi kala yalam ya ka kemijong ka sa hospital bat upium ru ulawan hangne bat ula bataya ka bakumno ban keren ya kinong ai kubor Henry ke Linor kamle kumta ka keren bet ya kejing shisha hak kajing shisha kalinor kam perkat na benta kajing baha jongka company jongki Henry ka perkat na benta jongka kemi jongka ka kwa kaying kasem ka babaha ka badap na kajing bada kajing kemen Agosti ubas ngap yakane ka khana jong Roderick ulas ngaw kulumar kli ban perkat u perkat bo Roderick ukren kai bad u kumta u Roderick uong bo ude unong peniap beriu bad un supply ka tamanta bad peniap tang we beriu Henry ula peniap Shibun ba akibril Henry u Agosti ngej ya u kumta ula yang ban mino nang ne bat hakane hi kapor usngaw ya kejingki jongki tiar kitar bat kane kebaje kebadon sajan jong uru kasawa shi sawa bat u Roderick uong bakane kedekar ngai jong Frederick uong babaro kir ngai jong ki kun jong u kilawan pai kanang ba u ni thu ba ya ka ke belaja ha kejing jongki haka jing shisha kir ngai jong ki khun jong Roderick ki pen sengaw ya ki baki don hangne kenang bau Agosti un sange hangne bat Agosti ru ula syong biang bat sengap ya kejing pela jong Roderick bat kensan hakane kapor Roderick uyo iya ka Annabelle bat Frederick ubadang kena bat ula dap da kejing kemen haba uyo i baki lawan hangne bat haba ora bat kedup ya Frederick uyo i bakamet jong Frederick kala dukut arliang bat Roderick haba uyo iya kane ula yam pa donut haka jing sose Henry wa Agosti pat yo Roderick marwe ula yam pa donut kane ka jing yo ir ngai jong u kade le se kade na ka jing pang jong u
Lane le se uyu ishisha ya karngai jongki. Nang tangi yo ina do kapor bemenswa. Bakade kasngi kajing pensisha shaying bishar. Henry hangne kamlong kumbawa Agosti bad Roderick kilaya persyang ban penmelin kumno ban keren shaying bishar. Namar ba Roderick hangne ula kala do kumwe. Keren syu kumba kilaya rai kumno ban keren. Hangne ula keno penban ya Agosti. Ba udi mo ba phaju bor yeu ban le kumne. Bade nak ne kadaw bakile itu bah hadu menta. Ka Madeline ru katib bakan long kumne. Namar ba kini armon shipara kile ya thau buj bakin le kumne. Kenang ba Roderick unyo ban kyu kerdan hak kerdan ka bakham he. Hak company Fortunato. Henry kene keliti ka bakiyat kalong ka babakla. Henry wala katar kim don jus ngau per Ka Annabelle kala sonsi bahaya kane. Namar ba Roderick ula jid keliti ka babakla. Namar bakam tibi syapang jong kane kebuj snew jongki. Hak ba ka Madeline kala keren kentori ya ka. Ka ong baka perkhat bakaru katip syapang jong kane. Bat ka syule ak bersikata. Henry ka kelalong ka balului. Roderick na benta jong kane. Ula syak sejil tang kendiat sengi. Bat hadin jong kane ula yo mino bat ulawan pai syayeng. Namar ba ka company Fortunato kamla aban ino ieu marwe. Namar ba ula long ubriu bekerpang bah haka company jongki. Bat onda ula poyeng. Ula ya mai ber ka Annabelle. Namar ba ula jadi ka kam ka babakla. Da ka basyat kala ya Agosti. Kumta kala penonang ne. Nang ne syak por ka bamenta. Ngiyo iya ka Madeline. Kabalas ngau shitom jumut bah na benda ki board member. Babar ki khun jong Roderick kila nang yap iwe hadin jong iwe. Kumta kala lej. Syabadan ka yeng barim jongki. Bat hang ne ka kendu ya ka Verna. Ka Madeline ha ka jing shisha kala tib lepab ka Verna kan don hang ne. Bat ha ka jing ngau bitar ka Madeline kala krawat pen Kenya rendang jong ka Verna. Ka bas ngau syar kai bah. Henry wala ka taru ha ka nehi ka por. Ka Verna kala long kumju kumba kalong. Ka rakhi pen ban ya ka Madeline. Ka ong bagas ngau tenat bahaya ka Madeline nadu menswa. Bat hang ne ka keren syapang ka jing ya kular jongki. Ka ba kili ya kular nadu menswa. Ka bamut nadu ka dokumen snap temai. Bat ka ong ye ka Madeline. Balada kimia te kular bat ka menswa. Ka jing im jongki menta kam long kumba kilong. Henry ka long da kumwe. Kim don ka ne ka spa ka pheo ka jusong kulin mensim. Ka jing im jongki kan long ka basida ka bolului. Bat kin matru ki jing e. Ka Madeline hangne ka ong ye ka Verna. Ban pen kala no khendiat ya ka jing te kular jongki. Henry ka Verna ka ong syai bakam la syu ban pen kala. Ya ka jing te kular jongki. Bat kumne hi ka Verna kala jano nangne. Nang tang iyo iya Frederick. Ubelit pen praya ka ne factory. Ha ka bau Prospero ulayap. Namar bau ku pajong ula mai be u pa umpat le ya ka ne ka kam hadu mentaro. Hashwa bikin pen praya ka ne factory. Frederick ha ka jing buai derok ula li rung syapo. Ban li iwat ya ka sadia tho jong u bat ka moral. Ka balaja nak syempre akti jong ka moral. Nak to ka mit khawai hangne. Henry hangne. Ken san ula shotlot bat ula kelon hamadan. Bat hakne ka por ka Verna kalawan. Da ka wei perkar gomlong. Kum kanong tre construction hangne. Bat ka yethu yu syapang kalawe jongo. Bah ka jing shisha kalong kumno. Balada de khun jong Roderick. Bat hashwa bu unwan rung hangne. Ulong lupa ya kini kinong tre hangne. Bakin pen peraya kene ka factory. Hadu ba uun ay hukum yaki. Kum ta hangne ka Verna. Da ka sur jong Frederick kala hukum ya kini kinong tre. Ban pen perano ya kene ka factory. Bat balik Frederick ula shotalon bat ula kelon hangne. Namar ba ha ka por ba di drugs. Ka Verna kala tle say na ya ka drug jong o. Nakata ka daw ula long yap silyang. Umla pen ki ya ka med jong o. Usyu yu i bat yu sngaw ya ka Verna. Bat kini kinong tre hangne. Haba ki yu sngaw ya ka jing hukum jong ka Verna. Ha ka sur jong Frederick. Ki tharay ba di Frederick. Kumta kila pen peraya kene ka factory. Bat hangne la don we unaru bala sakut. Ubas din bat ki kum ka so paday. Bat une ula ot pendukut suki ya ka med jong Frederick. Bat Frederick ru ulayap. Bat dina kene ka daw ba Roderick. Uyo i ba ka med jong Frederick ubadang kena. Kala dukut arliang. Ha ka por ba udang yitu kana yaw Agosti. Nang tangi yo iya Roderick uba syong siya po basement. Ubala syupit sa ya kene ka kenro. Bat ka Madeline ru kalawan hangne. Bat ka ong baki don sa tangkawi kalat. Bat pensangi kine baro. Bat kata kade. Bau Roderick un penyam no yala de.
Kumta ka phadi yeu shibun ki kuli ligodon bat kawan te kala le nonang ne bat hadin bo Roderick ulayap kaverna kalawan bat kala pen imbiang yeu Roderick ubalayap bat ka ong ba ka jinya te kular kam kut tangkum ne baru armut ki ha ben yap lang ha ka juga por kamun Roderick bat kamadelin hadin jongkane Roderick hang ne Roderick uyo iyo to briu bedang mas bat Roderick ulas ngosep ting bah ba uyo iyo bat uyo senguru ya kejeng sawa ka bawan napo jongkane ka kenro bat on dala Simon step ula late sa office bat hang ne na ka Madeline bat upim utib ba ka Madeline kamut benlong CEO hakane ka company dakap kenyat ya Roderick Sharot bat hang ne Roderick ulas ngutu bakal sim ka bu ya kejeng shan ya jong uya ka bat baru si kata ka kwa ya lade ya baru ka bor peniyat ka spa ka pel bat ulas ngutu uru ba day dan kekemi bat ukupa jong u ki ba dan rengkat bat u Henry ka Madeline ru ka longkumju nang tangi yoi nadu ka por jong ka senam kat kandai nyop kandai haba Roderick ulawan pasha yeng na jail ka anabali kala ya mai bat u namar ba ula jit ya ka kam ka babakla kumta kala peno nang ne rengkat bat ki khun jong ka Frederick bat ka temerlen Roderick u ye tu ya Agosti baka anabali kala pet bat ki armut ki kunjung ki Henry hadin Roderick ula penpi je ki kunjung u daga spa kumta ki lawan sana bat u bat ki la ino ya ka anabali marwe bat ka anabali marwe ka ya ikan mawe ki kunjung ka kumta marwe ha ka jesusi kala penyap ya lade bat u ya turu pa uyo iya karngai jong ka haying mane ha ka to ka sngi baki tepi ki kunjung u bat karngai jong ka ong yu baka perkhat bu Roderick ulong berus pa bha Henry ha gajing shisha ulong pat ubre ubeduk udan ka spa Henry don pat ka long yeng ka long sam nang tangi yo iyo upim uba persyang ban peniap ya ka verna Henry ka verna kam dei ka briu ka baula ban peniap te ka labu hakamat ya ki kam sniu ki baula le na benta jong ki Asher ka ong ye u bau deu no ya da jong ki Asher bat kala terwaru ye u ban ya te kular bat ka baka kan penjalut ya baru ki file ki kam jongo kenang ba upim unom ngat ha ka jin sya pen sistem Henry ha pen sukuliang ya ka ban terwa da ka na banta jong kata Henry upim par uong ba kwa ban ya te kular berka uklu ban sya ya ka jin pen sistem ya ka ka ba ulale ti ka ong yu bu un sayap sya pojel lada ya te kular berka Henry upim pat don ban terwa ya ka dan lok dan khun dan kti kalong yeng kalong sem ka ba un terwa ya ka verna ka ong yu wa ula yu iteng ya ka menswa bat upim ru hang ne ukan mau ba ula yu iteng ya ka menswa na ka por ba ulit syang keleng ka perthi ka verna ka ong ba kibru kila pen bahaya ki baro lang ba da ka pisa kila pen le ka no kanoru ka pisahi kadi ka bakam korya ki padde na kene kadau bakalawan pai seperti ban pej ikinik baro kapapen isyai baka kamde kebanakane keperti nang tangi yo i nakas nem kat kandai nyo kandai ha kamit snap thamai kat kandai prapel bat hang ne ngitip ki baro kijing shisha ki balaja kabala pelong yo Roderick bat ke Madeline kumne kumbagi long menta ha kane kamit snap thamai Roderick bat ke Madeline kila le sya kajing kawai jong ke company jong Rufus bat ke kerdan jong Roderick hakane kapor kalalong ka behebha namar ba ulayada ya ke company jong ki da ke basyat kelayo Agosti bat hang ne ngiyo i ba Rufus udang kum katohi ka mas kum uto ubri ubedang mas uba Roderick usyayo ir ngai man kapor hang ne ngiti ba uto ubri ubedang mas ude Rufus Henry bali Roderick usyayo ir ngai bi ya Rufus Henry ke jingkeli kalong bali bat ka ke balaja ka Madeline baru Roderick kila pendi iwanya Rufus bat hadin jongkane ka Madeline kala yalam ya Rufus syapo basement ban ya lek ngobha ka balong ka jaka ka bakan jabha ka ong yu ba ula ban lek kat baumon ya ka Henry hangne ka melong kumta namar ba kila kle sainak ha ka wain ka ula di nang ta kila te yu ha kene ka kenro bat ka dei ka nehi ka to ka kenro ka ba Roderick usaj pej man kapor syapo basement bat usaj yo sngai ka jing sawa ha ka jing shisha ka to ka jing sawa kami naki bel ki badan ha ka mas jo Rufus
hakane kamit bakila set ya Rufus hangne. Kine baro argot shipara kila ya thau bui lepa bakin le kumne. Kanang babaro kin berkat ba Rufus ula pet don shu. Bat Roderick sayo long o CEO jong kane ka company. Bat ka Madeline kan long ka COO hakane ka company. Ka bade ka hok long try jong ki. Bat ka to ka jingja jong ki mediap na polum jing tabru kadi ka kam jong kane ka company. Rufus ula kerpat ye ki ban penlat no ye u. Da ka baterwa ye ki mar lai $1 million. Bada kiwi par ki jing terwa. Henry kini arngut ki sengutu balada ki pelat ye u menta. Rufus penlat im ye ki. Kumta kila sandam ye u syapo jong kane ka kendro. Kumne Rufus ulayap. Bat ka Madeline ka ong balada yap mentaru. Sayap hi tat andala Simon step. Namar ka sainai. Dina kene ka daw ba Roderick usyayo ibe ya karnga jong Rufus. Bat karnga jong Rufus kawan penting be ya Roderick. Hadin jong kane kanang baki bro kinyo iye ki baki don syak jing kawai snap thamai. Kumta kila ya syat sangukmen. Hadin jong kane kila mi syabar. Bat nang ne kendiat syakmat. Kiyo iye kawe kedukan dikiat. Kumta kila li rung hang ne. Bat de hang ne bakila kendu ya kaverna. Bat kaverna kasungtu bakila le ka kam ka basneo. Bat kasimen hakikti jong Roderick. Bakila set ya Rufus syapo kan royeng. Bat kaverna hang ne. Kala bu hakmat ya kane ka kam sneu jongki. Namar bakat tip bakila peniap ya Rufus. Bat ka terwaya ki banyate kular bat ka. Bakane ka kam sneu jongki kam pau perthela nola noru. Kim syak kem na kano ka kam sneu ka bakile. Ki kin long kum kisim. Nalor jong kata ki baru arngut kim don kam ban siu bainong na benta jong kata. Henry haka jaga jongki kin siu kino hiar pateng ki ban sawan. Kata ki khun ki siu kadok kasnam jongki ya ka bainong jongki. Bat kata ka bainong kalong baki khun ki siu kadok kasnam jongki. Kin sayap hashwa bakini armut shipara kiniap. Bat kini armut shipara Roderick bat ka Madeline. Kin sayap lang haka ju kapor. Bat kane kan saja. Onda ka ngijingiap jong Roderick bat ka Madeline kalajan. Ka verna ka ong ban ye ka ba im slam. Ka baha ban imsuk tang ha kisau peusan nem karta. Kumta kine baro arngut klem perkhat baha. Kila pediang ye ka ka ba ka ong. Bat kile ye te kular bat ka verna. Ka verna ka ong banaki por hendai hentai. Ki jupen skam ye ka jinya te kular. Da ka snam lane da ka biya. Na ka ne ngisung tu syai. Ba ka verna ka jingdon jongka. Ka long ka bala slam ba. Nadu ka por hendai hentai. Bat ka bapin isyai ru bakam dei ka beru. Bat kam de hiru kanong rak kubor jong blei. Henry kadek deng ap kanong rak kubor jong uksuj usutan. Bat habang ipij bahaya ka kerteng jong karu kawan hi ka reven. Ka be te kular bat kibru. Bat hang ne ka pan skem ya ka ne ka jinya te kular jong ki. Da ka wan ka baram dor bha ka Henry fo. Bat ka ong baki di ya ka ne ha ka por bakamen. La ne ha ka sngi ka bakadu jong ka jim jong ki. Na ka ne ka perthei. Dina ka ne ka daw. Bau Roderick ula di da kane hikawan. Bar ula airu ya wa kosti bandi. Hakane kapor bau play kine baro. Bar kane kadena benta kayeng kasam asyar. Hadin bakila dep kila mi nang ne. Bat onda kila poi syabar. Bat haba ki paiden kila kendit ya ke ke bakiyo i. Kiyo i ba dan dukan di kiat hang ne. Ka bumud baka verna kateng ap. Kala jit karpang ye ki banyate kular bat ka. Haba kiyo i ya kane. Kine baru armut ki perkat. Ba kajinya kenduk jongki bat ka verna. Kato kajinya te kular jongki. Kaditang kajinya ir ngai kajing po asnew ha kajing po aj. Kumta kila kletno ya kine ki baro. Henry mentapat kila kan maulud ya ki baro. Bat dina kene kadaw ba ka Madeline ka penyap ya Roderick. Ban pelat ya lade na kene. Henry kat kum na kajinya te kular. Kalong ba baro armut kiniap ha kaju kapor. Nakata kadaw ka verna kam ailat ya Roderick buniap. Kat ba Roderick udang yetu kine baro. Kalinor kala message shipang ya Roderick. Dewa gosti uong. Lada piong ba kalinor kalong ka babhatam ka bukhuitam na kaying osyar. Debali pim reply ki message jongka. Kala message pina adu menne. Henry hang ne Roderick uyetu ka balong sungsi bha. Uong ba karu kalayap. Bat kalayap menta kamit hi. Hashwa bu uun khot yo Agosti banwan kendu yu hang ne. Bat Roderick uyetu bakadon ka we ka AI project jong ka Madeline ka ba om longkam. Henry kalashna beta bot
haga kerteng jong kalinor. Kaba u pendan kam, bat kebala terekam menta. Bat kala message u shpang. U Agosti ula dap da kajang songolongo kajang sosi. Haba u yos ngau ya kane. Bat dina kane kada ur derek nadu basdang reply ee. Bat u ye thu bakum no kalinor kayap. Bahadin bakalinor kala yalam ya ka kemi jong ka sha hospital. Kala lech sa shaying jong pa i jong ka ur derek. Onda kala lech rung sha kamra thia jong ka. Hang ne kayo iya ka we ka briu ka basyong hajin thia jong ka. Ka badai ka verna. Bat ka kali pide mano. Henry ka verna kam juba piye. Ka verna ka khot ye ka ban syong hasanda jong ka. Bat ka ong. Bat teng kam sngau tanat ye ka kam jong ka. Henry man ka porpat. Ka ju sngau tanat ye ka kam jong ka. Namar ka jinglong jong ki briu. Henry menta kam sngau tanat ye ka kam jong ka. Bat kam kwa ban le ee. Kalong songsi bahana ka kam jong ka. Namar kalinor kalong ka kana ka balui ka basida ka ba khuj man sembaha. Bat ka ye thuru syapang kalawe ka ban sawan jong ka kemi jong ka moral. Ka ong bakan sakoj hadin lai sendam. Bat kan don ru ka spa ka pheo. Bat kan tre ru ka kam ka babaha. Ban yarap isen e ya ki babun ba ki brio. Ha ka kertang jong kalinor. Henry kalinor bapli kam sngau thu babale ka ye thu ye ka kumne. Bat ka mut ayu. Bat kumne hi ka berna. Kala kata ya ka dur khamat jong kalinor. Bat kalinor kalayam. Bat kumne ka verna kala pendep ya kajinya de kular jongki. Ba kadok kasnam jongki kindu no haswa peki kniap. Ur derek habau latip ya kane. Ula yam pai donut ha kajang sose. Ba kalinor ru kalayap ka ba u ij bah. Bat ula song thu bah ka yeng kasam. Ka don ru kajing ij kajing sngo. Kajinya song thu iwe. Bat ba de ben ya de kular. Bat ur derek u ong ya Agosti. Ba menta ula song thu ya ki baro ki ba ula le. Badu ong balada usange abanyet ekular hak to kamet ki khun gik su jongu ki dang dan rengkar badu menta hak ne kapor baudang yampai donut ya kajingap jong kalinor keteng ap kalawan kamut ka verna ka balapan sengau shapting yo kumta or der ula le sha office jongu bat hang ne uyo iya kir ngai jong ki khun gik su jongu badu ong ye ki bakane kamde kajing bakla jongu kane kadawai li godon kan sami pertehi lada trika mo uru kiwi kin satrebe bat pen mi ya ka bat hakane kapor ka verna kalawan bat ka ong bakane kelong ka bakam kai bah bat ula de ban pediang no pa ula peniap shibun ba ki bro bat ka yetu ru bala bungut ki ru hespa ki ba kle tre kamlang bat haka jing khen jong ka jing peniap bro u de top 5 bat ka peni iye u bakanangut ki bro ki ba ula peniap shabar haka jaka jong uslap kapan iya udah ki mediap jong ki bru ki ba udah wajumu ula peniap ki bala ahap ku muslap bad uru dari ula sungsi bah ba uyo iya kane namar ba ula sungtu ya ka ka ba ula le bad ka verna ka phaye u balle shaying barim jongki nadu ba ki dang khana bad ka phaye u ban khot kandu ya Agosti dupin ban phlai ki jingle pala jongo kumta ule shaying barim jongki bad u khor ya ka madlin hang ne baro arngot ki yetu khana iwe shapo basement but hang ne oro derek ula khle sai nai hakawan juga madelen kabadi kabi kumba kile ye urufas kumta ka madelen kala shotlot kamti brushu but oro derek hang ne ula wanra shipun kitiar na Egypt kumki khma jo Cleopatra hakane kapor ka madelen kadang em Henry oro derek ula seye ki khma jongka but ula thebe kini ki khmat mau jong Cleopatra namar bau kwa apan ai khuble khadu yaka kum kasiem badwa Agosti uyo sngo ya sawa ka bawan na po basement namar ba ka Madeline kadon siapa bad kum ni san kalawan kyu si jerong dak bala shukna adalah ke jongki kti benya namar ba kam don shuki khmat bad haba ka yo sngo ya ka sur jong rodere kala ya shakmat sajan jongo bad kala khnyat arndang jong rodere bad hakne ka por kane ka ying kala jan kelon berpra kumta wa Agosti hak ji so shifting ula mi no shabar pat kene kayeng barok kawe kala pra kala kelon bar uyu i bakadon kawe ka bru ka bayang hajrong jong kene kayeng ka balapra ka bedehi ka verna Henry haba upit bah uyu i da kadeng ap bat kumne ka jinya te kular jongki kala kot paro arngut kila yap hak ju ka por nang tang yu iya ka junu ka belalong ka trai jong kene ka company jong rodrek bat kala pen kala kartang ye ka da ka Phoenix bat kala sange ruban di yau da wali kodon kala pendulu dia baru ki kam jong ka Fortunato company bat kala yarap isen eru ya ki babun ba ki bro nang ta upim ru ula syakyam
Ula pediang hidala daya barok ki kam sniu jongo. Bat un saya perut saja. Kumba kaverna ko ong yu. Bat hang ne uyo iru ya kaverna. Nang tangi yo iyo Agosti dupin. U belasong tat na kakam. Namarba kane kemukot dumaro kalakon. Namarba ki asyar kem dan syuk kilayap lot. Bat ula don ha pedang kajeng susuk mensim. Wat la don kapisa. Udon pat kalong yeng kalong sam. Kiba uin. Nang ta ule shalung jing tep. Uyang mar persya bat umau jing tep jong Roderick. Bat uong bo Roderick. Udon kaspa Henry don pat kalong yeng kalong sam. Henry mau upat don kaspa. Henry don pat kalong yeng kalong sam. Bat ula bu kane ka ba ula record ya kejing pla jong Roderick. Ha jorong jong mau jing tep jong Roderick. Bat uong haba pipim don syu ngale yu kane. Ha shwa bu un lek no. Uyu i ka we kitang ap. Kum ta ula yang perkat marwe shipang. De ula lek no nang ne. Syabadan ulok jongo. Namar ba Agosti dupin ude uke. Hadin jongo ka verna kalawan. Bat kalabu kitiar. Haman la ka we pa ka we ka mau jing tep hang ne. Kabu ka mas hau mau jing tep jong Prospero. Ulo go gulbak. Hau mau jing tep jong ka Tamerlin. Ka Drox ya Frederick. Bat ukolor jong ka miau jong Julius. Hau mau jing tep jong Napoleon. Namar ba ulayap na kene kadaw. Bat hau mau jing tep jong ka Linor. Kalabu ka we ka sner teng ap jong ka. Bat uwe usentiu bali. Namar ba kadai ka mensim ka bakuit ka basngor. Ka ba ka sengaw benut bahaban penyap. Henry kan le kumno. Namar ba kilayat ya kular ba kide penyap. Ya ka Madeline. Kabu ki kamat jong Cleopatra. Ya Roderick kabu ka we ka gelas. Ka ba ka ong. Ba kide bendi. Ha ka sengi ka bakut jong ka jingim jong ki na kene ka perthe. Ya ka Victorian kabu une hat device. Ya ka Camille kabu kane ka fun jong ka. Ka ba ka lali bat benia ya ki kam jong ka Victorian. Bat hadin bakala dep ya ka kam jong ka. Kala kelah ka dur jong ka teng ap. Bat kala lik no nang ne. Ban le ya te kular biang. Sapat ki we pat ki bro. Bat kumne kane ka series kalakon. Kumle shibun ya pi parlok bi ngin se kedu biang ka we per ka video. Bye, take care.